Kani kediga Batisi TV, bat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka jingduk bat ka jingkerdo kamla ban khanglat iki bri paminat bat trish tom ban pen urlong iki jingtmu bat ki jing angnot da ba penat kam hok yala kasam ka phong bala ai kerpang do blei ha man la uai po uai kun ban riu ka ni kala pau shai ha uai samlau bala tep kerteng kum ukum bing lan lingdo marslong ar saus nem kerta ubana kasnong step lang lur kasnong ka bachingai tangkum 4 kilometer na kasor nong stoin ubre ukun khaddu shenrang jong ka kong ti lingdo marslong bat jau ba ki thong ni bat udan ru hadu khandai ngut para bat uniu samla mentau dang puli ya ka BA 6 semester hapo nong stoin college uniu samla lo penon kam hok ela kasap ka budan ha ka bolashna hi ki ter tem ter pun ki ba kuntup ya ka gitar dui tara ba ka besli tang da ka supet thu na gitar ki bedi hayo bat ru ling ba ka jing batai ki ba ulai i ling ba ki television. Nakaliang jong ka Batisi TV klayo alat ru pani keren bu samla kumbing lan lingdo marsilong bat ling pa ka jing keren bu tay samla nas ngot ho ba ka penlong ya u bu unsnai kita ter tem ter put kam da dei e na ka bentaman penya yo hande ka dei namar ka jing bom yo alat ka jong u ban thiet ya ki bakum kita ter namar pa ban ka jing duk jing kerdu. Usamla kumbing lan lingdo marsilong ule thu bo long priu bo song tanat bat it pha ya kaput ketem bat uju itanat pha haba ki parlok ki jong u kinang bentem henre yala dipat shim layo ya kalat ban thiet kum taw lokut jingmot ban chushna hino khanang bo unyo ban put bentem bat ban pun urlong ya ki jing ang not ki jong u shu shu lai thu ru ba usu punan kam tang de gitar badan hayeng ban chnai ki te jing tem kum ta kim da long ki be itanat ne wandur bat long ru bajin la daw yo kitiar bat kilat jingrap na ki bor sarkar le siula panchna khambha om tangi kitiar tem henre ki weiru ki chatiar khnang ba unla ban penya yo sendon ki khnang bakan long ru kum kawai ni kilat kamai nadu men syam senam ngala sedang ban cena kini namar ba kawai ba ngamla ban yo bakum kini gitiar nama kini gitiar kilong iba jenjar mantet kum ka dui tara mantet ya dui tara karem mar kilong hideng senar hideng ro ki babha te mantet kabarem re ngasna ya kane dui tara na lu mencam senam ba ni kong ngayo i haka haki tv ngayo i ki tv baki sena bat kia ki ptharu kumno karu kom sena bat karu kom thau ki ya thoro ya ki deng ki ba kum kino ki balong ban bet ban sena duitara tinggal pe thu ha nak ka jing batai ki jongki re ngalayo ki jing mot bat ngap persang ban sena re kane duitara ka balingkot ka ba ngampat nang ban sena ngampat nang ban thau kam dan don surba ti haden ba ngala kam sngoto manga sawat iki deng ki ba kam baha bat kam jorong ti nga satau bat kani ka ba la kambing ajing thau
bat menta kala kam mi suru haban snai kini ro don ke jing thau la da khlam ke jing thau ka suru kam dami bha nang ni hang ni hab don ke jing thau nang ni hang ni hab don ke jing thau tinggal persang ban thau hoi kadang don sibon jing duna renga persang ban thau ikine bat kala kam mi sur kile kisna daka da kisni kenja seni ndrei na super syang bersena da katin ndrei kalong ngam don tiar ban sena rei tang kawai upan tali bat kakurat tang kita hi ngam don tiar ai namar hayeng ru ngem don tiar ai ni don tang ki wai prat kum to ngasu sena hi bat ngapasang hi rei galong habang pitu bha na ki no sena dui tara kisna da keding kse ru kalong sani senong jongi kidon kiding kse ndrei ban ngal persang ban sna da keding kse ndrei ngamla namar bakapai kikane ka duitara ka bangasna menta ka baki khot sani senong jongi ki ong gading song ngala persang ban sna da kani gading song ha kapor bangasna ba kadang im kalong ka bakia kakia bat kam dami sur bat tem kami sur ngaladu jingkermen abanikong ndrei nda kalayap kelar keng bah kumne kalong bat kalami sur Nakut kilum jong ka jing shai si pai kristan tu mi mentul sapang ya jing ya le Job daka jingai, job daka jingai. Oh da jing job don burom, job ya ka pertai. Kani te tangna ka daw banga sngo tanat ki jing tem ki jing ruai kum ka kaitar duitara ki jing put bat kawiru kham la bat kham sngo thu ya ki sur ken ur jing ruai bat dei na ka daw banga yo I la da tem ki we kadno ka sngo tanat ndrei ngam don tiar dala de tang banga sngo tanat ya ka bantem banga sa persyang ban senai ni tiar namar bantem tang ka kai taru nga sngo tanat habanga yo sngo ki we ki tem ki put lagi jing put
ki doitara ki ksing ki dha ndre ngamla ban sna ti lada ngapersyang ngatrai ngala ban sna kini ndre ngam don tiar namar kayeng gasem ru dilong gi baduk ti hajing sisa ngadon tang kane kawe kita malah singi ngajutem bat ngaken ut kisur jeng roi la kadai kisur ejri ane kisur banyaro ublei tang kane kawe kita tenga manse ban sna yakine ki we pat ki tiar marugai yakini ngasna namar hakapor bangasna kini mana kasni namar udon tang uwe uba wanka yang jongi mana kapor bat ba bitongni ba piyo itu bah hakapor bangasna kini mau uba ju ai men sem yang bat lada ai men sem mau na tarai ngamla ban sna kat kini itir de tang mau ba ai men sem yang kini tang jeng ai men sem jo ngalala ban sna ndre man ai boit te umla man ai boit namar umla ban sna ya lede ndre tang kini gitir kiba ngasna mentah Ditara te kadena ka TV bat kini gi kaita te ngasu snahi kumto ngamda thau ngamda namar ngasu bot hi yakini ki kaitar ki baladon ka jing thau hangne ngasu thau hi nakine ndrei kawan sur bat kalong hi kumba kiwe kisna kiba ngai kendo por bangasna ini tiar namar ba kawe om don tiar ti lang mut ya kaban plan ban sna ya kano ka jing tem ndrei don kam na ki tiar ndrei ngam don tiar ndrei tang kine ki jing sna kum ka doitara bat ka kaitar ani ujuk pot ki tiar kiba sok ban yo namar kine kiba ni ginong kendong ni don ni tiar kum ya une ujung put ipong daki nar bang isu tang haki agadeng ni sapong ndrei wada kini jing pur don ka jing thau ndrei habang mut ya kaban sna ya kanu ka jing sna ngam don tiar de na kata kadau bang kurlat lada ngadon tiar menta ngatrai ngalasna jing sna ki baper re tang na kadau ba ka jing duk ngamla ban khet tiar ban ngamla ban sna
Indonesia ti na tang li school menta dari kene pertei keba niatit dau nu knyang jingpang mentang la syusyong hayeng bat nasu trehi kam lajong marlada don ki bakhot bala nasu lej lada yo jung yarap trai ngalahi ban le yakta namar ba lada ngasna tang ban senatang ya laderu ngam snow yahap ti lada ngadon ki tiar lane ban yo jung yarap na ki bor sorkar ti ngalak ban pen yayo lane ban pen keu wat ya ki kon yong gari kasiro ban pen I akan uksa ba ngitrehi yala ka jong hakam